Thép ia kirun sun bat soben ken bla shine bha hapo kum phnyang ka bakhluit king malum mala khndiat tangkat ban smau bi king kumbalai po second a Thép ia ka soya sauce ka bakham yong king kumbalai po second a the da ko khndiat Thép ia ka dosiar ka balados di but king kumbalai po second Kumno ban pen kre na ka banta ban shet ya ka ne ka do ka jing batai ngilabu hapo description the ya ko ka bakhle bat ukon floor kat kum ka jing don kam Ka umshit kan sekalar ben bat kan satat khong. Ka bamut ka do kalai balalong ban bam.